UMP ka Kongres Natura Usaleng Esangma Ulakop ia ka National People's Party NPP kabayalam khamat ia ka Sarkar MDA tu balada kadai kabadap senrang kadai banbe no ia arngut ki MLA ka BJP na ka Sarkar ia kani Usaleng Esangma ulakan tho halor ka jingkren jong urakam Esangma unong yalam ka NPP ubalong ru ha ka jukapor Menteri Sarkar ubalaong ba ka Kongres kalay trailang bat ka BJP ha ka election MP ka Badang Syudep Usaleng ulaong syusyu ba lada ka NPP kadap senrang kadai ban kenjat no ya ki arngut ki MLA ka BJP bat hadin nang ta saya krenpat syapang ka Kongres ulaong ba ka BJP kadon arngut ki MLA kat ba ka NPP kadon saw keulai ngut ki MLA hapo ka Sarkar bat kam don kam ya ka jingkersan ka BJP haba kumta lada kanut sisa kadai ban kenjat no ya ka BJP bat hadin nang ta saya krenpat syapang jonga